Kadai ka All India Radio Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Kaying dorbar thau an ka jilla Meghalaya kan shong dorbar Kirpang ha ka khat khandai tarik menta ubnai banya kren halor ka inner line permit. Penbena ka district magistrate jong ka district East Khasi Hills balaweng ya ka curfew menta ka sni nadu ka por henrio baje nya ka step tat hadu ka por henyo baje shibet janmien. Banjur Chief Executive Officer ka Prasar Bharati halor ka jingdan kam ban pendan kam ya ka jing start bat ki kor ki bor ka jok bamenta ban pen poi bet bet ya ki jing tep bat ki jing pen bena shaki pai ba ling ba ki mobile phone ki khubor ki babnya kaying dorbar thau an jong ka jilla Meghalaya kan shong dorbar Kirpang ha ka khat khandai tarik menta ubnai banya kren halor ki mat ki be dai bat ka inner line permit ILP. Kaying dorbar kan wat ikilat ban pen sngotu ya ka sarkar pedeng ban pen yo ILP ya ka jilla Meghalaya ru kumbalong lem kiwe ki jilla jong ka thain sha tai lam mi ngin chupen kan mau ba hakikat to kat nismi shwa u menteri rang ba Conrad Sangma bat kinong yalam ne kiseng ba pher jong ka sarkar MDA kila let Shadeli ban ya kando yau Ahmed Shah menteri ki kam kor bari ban pen sngaw ha u ya ki kenrum kenram ki bala mi ha ka jilla nakadaw jong ka jing pen kam ya ka Citizenship Amendment Act. Hadian baki jing yakhi persha ya ka Citizenship Amendment Act pat ki jingkul mar ki lakta ya ka shongsok shongsngan ya ka sorshilong labun sngiminta ka sok ka sain kalas dang banwan phai byang suki pasuki. Daga ba petho ya ka jings dang ban jai ha ka long kaman ka district magistrate jong ka East Khasi Hills kala penjun sur ya ka curfew bala penjari kat kom ka kandon shispa saw pusaw CRPC henen kasngi nadu henrio baje min step hadu henyo baje janmiet. Kani ka jing pelat ya ka curfew kala yat bet ha ka bala yo ya buon ki rew ngai kristan ki bala let bas shaki yang mani menta ka sniru la penjun sur ya ka curfew da ka baweng no ya ka nadu ka por henrio baje hnya ka step tar hadu ka por henyo baje shibet ka janmiet ha ki tu ki jaka ki bala penjari curfew ki bahap hapo ka lom dingri police station bat ka sadar police station ka curfew kan peteng biang hadian ka por henyo baje janmiet tar hadu andala penbena da komwai pat. Menteri Rangba ka Assam Sarbananda Sonowal ulapin kan mau biang sa sisien ba ka sarkar jong ka long ka bala IT lot ban yada ya ka hok jong kinong song snong ka jala Assam. Ula ong ru badan katto ka ni kiriu shim kabu ki be lam bakla ya ki brio ha ka be dai bat ka jings ngotho ya ka Citizenship Amendment Act. Sonowal ula kularu ba ka sarkar kan omle ya kanu ka kam ka ban kta ya ka bha ka miat jong kinong song snong ka jala bat bakalong ka bala kloy ban ya kran ki jing e. Layat hu ru ba Sonowal bat kattu kat ni ki menteri kin select banyakan do ya menteri rang ba do kari bat menteri ki kam kor bari ban pentip yaki ya syapang kalong kaman ha ka jela tat hadu menta mshimladan kanu ka jingkul mar ha ka jela ha ki laisni baladap henre ki ladan ki jing yakhi persha ba jai ki bala peteng ha ki benta ba pher hanen kasni Menteri Rangba Sarbananda Sonowal ulama hamting baka sarkar kan penshitom jur yakito ki bapen kulmar bat pensier ya ka imlang salang haka nam ka jingya ki persha ya ka Citizenship Amendment Act haka jo ka por letho baka Assam Gana Parishad kabalong ka seng ka be trailang bat ka seng BJP kala persha ya ka jing pentre kam ya ka Citizenship Amendment Act kamtam ha Assam ha ka be dai bat kani ki nong yalam kani ka seng kin le yakan du ya menteri Rangba kari bat menteri ki kam kor bari ban pensngau ya ka ai ka baki dan ban ong halor kani ka phang kani ka dai ko All India Radio Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Chief Executive Officer jong ka Prasar Bharati Shashi Shekhar Vempati ula banjur halor ka jingdan kam ban pendan kam ya ka jing start bat ki kor ki bor ka jok ka bamenta ban pen poi bet ya ki jing tep bat ki jing pen bena shaki pat ba ling ba ki mobile phone ya ka ne ula ong ha ka jing yalang bala pen long da ka Broadcast Engineering Society Hyderabad henen kasni ha ka ba ula kren halor ka phang Future Broadcasting Direct to Mobile Vempati ula ong baki jing tep ki badan kam ha ka be dai bat kari ki dei ban poi bet cheki mobile phone jong ki brio kloy kat bala bat kani kan yarap ha ka ban pen poi ka jing tep ka badai cheki brio ha ka rukam ka balatmu ka balait na kinu ki jing yalam bakla ha ka be dai bat kani ula kentu ki lat pathai khubor pat ba ban kham pen le jingmut ha ka ban pen poi ki jing tep bat ki jing pen bana bet cheki brio
Ula benrap ru bakani karu kompen poi ki jingtip kalong kabadan kambha khamtam hakini ki por habaki briu ki yo bon belai ki jingtip na ki thamai ba pher ki khana pule na kathan shatai lammi ngi ki ba pule ha New Delhi kirelum lang ha jantar mantar hanin kasni ban persha ya ka Citizenship Amendment Act ta ka ba ong bakani ka an kalong persha ya ka ritisin shari bat bakan walam ya ka jingma ya ki try muluk hakani kathan kini kinong yaki persya kila dawa ban pensangi atray kamno yakani kaan da kabaong bakalong persya yaka Assam Accord. Haka beday bat kani kaway na kinong yaki persya ka Ritu Parna Kaushik kabalong kakana puli ha IIT na Jorhat kalaong baki jela kathain syatay lamigi kilahap banyali persya yaka jingwan rungtu ki poiwer da ki paus na menta. Bat kajing pentray kam yaka Citizenship Amendment Act kan sanang ayman siyem yaki riyoshem kabu kibakum kini. Hakajuk kapor sakaway kanoy ki persya hakani kasni ka ruksar kalaong bakani ka an kalong persya ya kariti sensar jong kari bat kalong ka jingma ya kariti ka dustur ka ktien bat ka hok jong ki try muluk jong ka thain sa tay lammi ngi baro kaway ka khatsan tarik uno apra kadai ka lingkhu sniyap jong Sardar Vallabhbhai Patel bat hakabay day bakani kasni kerpang u menteri rang ba'du Narendra Modi ulakan mau buram ya uni uriu kraw kari haka kerwa lengba ka Twitter hanen kasngi umudi ulaong baki brio kenyai perto yiki kamba kraw ba uni uriu kraw ulale na ka benta ka jai ben rio kumjo ru u Prakash Javadekar u menteri katnat information but broadcasting ulakan mau buram ya Sardar Patel da ka ba ong ba uni uriu kraw u ai men siam yiki brio lengba ka jingai minot ba jing trai shitam jong u ban yo ya kari ka bayang scam halaki kjat Menteri ki Kamkor Barri u Amit Shah ulaong baka sarkar ka bamentaru kasim ye ki jinghikai na uni uriu kraw kari badai kani kabala ayman siem ya ka bantay ya ka India ka bakhlan bat ka basingan hakisan snem baladap da ka bapenduna ya ka jing bamsap bat ka jing sngo pher jait ben rio kaseng san perthai baphe ngan puli beng to Kiseng san perthai bapher ka jala Sikkim kilapan pau ya kajing persya ya ka Citizenship Amendment Act kabala yo ya kajing menjur na kiying dorbar parliament. Ha kajing ekran ba kinong pathai khubor ha kajing yalang bapher hanen kasngi kaseng Sikkim Republican Party SRP ka Hamro Sikkim Party HSP bat ka Sikkim Sangam Parishad SSP kilapan pau ya kajing bamsngotanat halor kajing penkalaan ya ka Citizenship Amendment Bill. Unong yalam ka SRP u KB Rai ulaong baka seng jong u ka kwa baka sarkar kan shimi kilat ki badon kam ban khanglat ya ka jingwan rungtu ki poiwer shaka jala kumjo ru u bhai chung bhutia u dkhot jong ka seng HSP bat kinong yalam ka seng SSP kila kerpat ya ka sarkar ban shimi kilat ban yada ya ka jala bat ya ka jinglong bakerpang bakala yo na kariti sen shari ban penkot ya ka hubor sa sisian pat kimat ki bakongsan Kaying dorbar tauan ke jela Meghalaya kan syong dorbar kerpang haka khat khandai tarik mentau benai banyakran halor ka inner line permit. Penbena ka district magistrate jong ka district East Khasi Hills balaweng ya ka curfew menta kasngi nado ka por 9 baje nya ka step tar hado ka por 9 baje shibet janmiet. Banjur u chief executive ka Prasar Bharati halor ka jingdon kam ban pendon kam ya ka jing start bar ki kor ki bor ka jok menta ban pen poi bet ya ki jing tip bar ki jing penbna shaki pat ba lengba ki mobile phone bat ka tung ila poi shaka bakot jong ka khubor ka balawan chapi na ka All India Radio Shillong sashi por inya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka banbot pat ka por da ka khubor ka tin pareng ka por prakhatsan minute kani ka dai ka All India Radio Shillong